Kat bau arki udang songkai marwe. Ulaling a pisa bat ula perkat ru syapang kajing le ranbit jong utoni. Kat ba udang perkat hangta kasamla jong u ka iba kalafun ya u. Onda ula keren ya ka iba kalaong. Arki balai pim judan por syuk mentah banwan ya kendo yang laneban fun ya ban teks yang u arki ula jubab bat ula iba kane barok kadai tang namar bangabun kampalat pi ka iba kala pai tien ya u kumno kumta kala banlong bun kam te barok hiba bun kam tang ba ladadan kamon pat pidon baik kapor u arki ula jubab haot iba kata ka ba oma phite kalong ka badai tang ba haba bun kampat te myo por te le kumno hadin kata u arki ula ong biang iba tobo swa namar mentang adang bun kampalat u arki u klem apsu hado banda jubab ka iba Henry ulabu lakabu na. Ka iba kala dom ha halam sim. Bat kumta kala kol biang ya u. Bat u arki ru ulapik biang ya kata kapun kol jongka. Onda ulaya keren. Ka iba kala on. Arki balai subo jendat kumtu. U arki ula jubab. Phi iba ya klem bu jendet Henry ngalaong ya phi bangan bu shwa ka iba kala ong habanga klem pat ong hooj ru balai pat phila bu la ka bu no arki pitip katu ka jingle jong phi kapin iba phim don mon shu yanga u arki ula ong iba kam dei kumta ngale nge i phi iba to ngase phun biang la shai mo naman mata ime ilo mut panwan kamra jonga ka iba ru kala jubab ho to arki tang ba wanam thok mo u arki ula jubab ha iba dalele ru nganam thok ki phi onda labo nang ta u arki ula perkhat halamar we bat ula ong lada jia baka iba katip ba ngayayat bat idari te lakut atat ngam kwa bandu ya ka iba namar ka iba kadai kabriu kabanga ichok nadu musim Henry idari pat idei tang kabriu kabanga supen hun bat kongu ya ka jing ong jong utoni ula perkhat ru halade marwe kumno ba unle khnang ba ka jing ya dei jong u bat idari kan kut no Hadien onda ula perkat si perkat ula sngeu bakam long kababaha ban susat tang haladi marwe bat lada long kumno ru kabahaya nga banganya thu no ya kabala jia baro ha ka iba lem kumtati kane ka jingset jonga tang haladi marwe kanampoi si ai ru bat kan nyalam penban Syaka jingis tu bakla hapdang jonga bat ka iba. Ha kasngi kababut u arki ula kol ya ka iba. Bat ula ongru iba pilat porne lada piwan ya kendo yang la syai kasngi. Ka iba kala jubab. Lada ngamlat poru ngan saplat kenang ken namar pritip arki. Ngaru ngalakwa ya kendo bahaya pi bat mentah lasan banai ngim ya lacu ban ya kendo markhamat u arki ula jubab haot kin iba ti iba sawan ya kendo kenang mo lasai ka iba kala jubab haot to arki u arki ula ong biang iba sawan kumtu si beji ai mo ka iba kala jubab hoot to arki ngan sawan ka iba kala ong arki
ladangim yo lan banyak kendo markamate ngas ngeu kumba kane kajinga dei jonga bat phi kalong thik kum kasla kabaper hasla u arki ula jubak haot ken iba ngaru ngas ngeu kum ta ken ka iba kalaong arki to kata ngene bo no shwa bat ngin se kendo pala shai mo u arki ula jubak haot to iba on dalabu nang ta u arki ulas ir kamisim namar uting yo ka iba kadom bat panya laj no na wala kataru ula rai kuat banyak thu lut bat ula ong kamper walada isngu thu bakalaya ngaru henry gale yakini ki e baro kade tang namar banga isin e yala ujong uparolok utoni on daladap khat arsiteng u arki ulami na yeng ban le kendo ya ka iba bade u arki hi ubalapoy kloy ha kata kajaka hadin ula ap yaka sipang ka iba ru galawan poy bat baro armut kila songkai hang tahi hadin kata u arki ulayathu ya ka e kabala jia baro ha kabanang kong ka iba kelas dang dom bat nguthu bakala ya henry u arki ulaong iba laslem ngalakwa banethu ya phi henry ngating yo ba phidom bat ino yanga tang ha chiteng lenti bat namar kata ngam kwa ya phi ba phin ino no yanga namar bange ik palat ya phi bat ulayam atat hangta bat ulo ong ru iba pitip ngale yakini ki e baro de tak namar bange i ya phi bat ngam la ru ban kentaj ya kijing terwa uparalog jonga namar kata kadau ngala pedyang ya kadari bakan long kaba i jonga henry wala kataru ngasuye yaj bat ka henry ngam dot bat kajing i ya ka iba ru ha kata kapor kalayam bat kalaong arki ngampoi perkhat bakini ki e baro ki wan jia ha kajing im jonga bat phi bat ngam tip shu la kane kajing ya thu jong phi kalong kabasisha ne chu thok yanga khnang ba phin lan na kano kajing tharai sniu jonga u arki ula jubak em iba kam long kumta kumba phi philap perkhat henry ka e kabanga ya thu kalong kabasisha bat lada phidon kano kalat ngau bhaya thu lem yanga khnang ba mangaru ngan laj no na kane kajing ya dei bat idari